Kajingle niam Durga Puja kala sedang bat ngilas dang ruban yoi bakan niam Hindu mentah kala sedang ban penyeng ya kita ki puja pandal hamman kishnong ki bakiriungat Hindu kidan kawai na kijing tai pat kala syabu daudak jinggeli. Kene kijing tai kadai kabalala ban yoi habangi yat na Shillong Civil Hospital Point ban lech IGP Point ban yakane la penyeng habarok ka jaka ka badan ka office jong ka PWD Roads National Highway ka ban Barik Point. Nakajigyo iya kene kajingtay kaway nagiseng kahinyo trap Integrated Territorial Organization haka laipo tarik unaylor araja arpusaw kalalit banbu nakasiti panjig pensay naka Office Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District kakong RM Kurba. Ya kene siti la IT da kahito Shillong City bat ya siti la soyru daw President kahito sengkeme uba donbok lang dekhar hakaba kahito ka panjing pensay kumno la ajing bit ban leknyam haga jaka sarkar ka badon ru ya ka office sarkar ka baki tho shay bakim persya ya ka jing leknyam hendrei kumno la sya bat lada ka lat ka ple tikano manra jing ya kiru ban penlong ya ki program hak te ka jaka. Habagran cikilat patai kubor u General Secretary kahito Shillong City uba balajet jerwa uloang kahito kasyemi kani ka mat kadai na kabenta kipor ki banwan. Niwan mentasi hapo ka office jung ka DC banwan ai kani ka city ka dorkas ka Deputy Commissioner ba kadan ka jingtip bangio ba kani ka jingsnai ka puja pandal hani hapo PWD building PWD compound mo campus badan ka jingsnai ka puja pandal tekat kum ka rules and regulation ni ai ngitip ba kijaka jong ka government kijaka jong ka sarkar ai ngimla ban bu kun kita ki public event ni ma kum ki puja ni mar khot ngim kan tho raya no kanyam ni tambah ka kane ka deka katu ka deka government office de kam ya hap re ka government office ba penyabu kita ki function puja lada kalong kum taro te nakaliang jangi ka seng ro jong ka seng ni pan ba lada nang ni khmat lada kadan ka jing khi kadan ni te ni ru nginya yang nginya pelong no hante hapo PWD office te tangatahi menta singi wan te hendrai EDC ru indan te lesing sai kendu biang hakawai ka por EDC shwa menlong ini puja nginya kendu bat nginya resort ana bat nginya solve kan ka problem nakal yang jungi ru pai ma ya ka bo muswangi tingim la ban keren than ma lai se lamar ba kiwei kila bani I tangba ki sngap no hendrai mengipat nilai I kumne kadan ka jikan tho ni kaleng jung pai baru te ngiwan ngimi khmat ban sei kata ki issue amalada kalong kumta ye ki puja sya te dalong jiseng dalong I eru de ban sya lang hang tu te boleh dalong jiseng dalong I kim sya dadon jing ki kim sya te hendre ka puja kata ka pandal puja pat pisya kata fi kalong no ka jing sya siliang na kaleng jung ka authority ru kan adu menta te tang ka PWD hi ke badan kindapet kiwei ke office kimdan dah buat kani ka post office badan mar persya ka DC office ru kam judan ta ka puja pandal ha kilas dang finalik page menta po PWD kilas dang mansnai ka pandal kelas dang nadu menen jan miet hi kelas dang Habatin page bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya